Habangi pek yang ni ke sorkar MDA. Ngidon ayu mangi ke Voice of the People Party bagi ting ini kat ni. Ngimdon ni ngidon tang samut. Tenrai ke jing ting ke jong ki kalong namar habaga yat ke Voice of the People Party habaga let pan pensau tu yu pai ba mdon kambu syuki mdon kam penbiang bos mdon kam bai kali uan malong tawai ser pisah benong dekat. Kadi kata ke bagi ting. Kadi kata ke bagi ting. Kung mumting kumno may kuning ka party. Syukat meeting ka PPP subun priwet. Nalo ka tatanga ka syong jibo, tanga kaliung ji ay ka siya ka duruem, upat ba siya no. Nalo tala di ka for election nangi ka pisa ka sim ka bot kay tabi upramem ting. Kata ka di ka ba? Kiti. Namar balay. Ngi ngimdon ka spa, ngimdon pisa. Nari ay ka jinang ka jing start ni penpet ya ka jimot ka jipkat jigi pai ba. Ni hikai ka bor perkat bagi long di start, bagi di benang gumno ban jin no mikmat, bagi di ben tip ka kamram jong no mikmat, bagi di ben tip ka hok bat bangin pet lu ya ka lawi. Jong ka chat gumno bagari ka jing kan siang. Mentangi sir, mentangi ting. Tang ban ya ban yang ru di ting. Kamdan syong ka jing siang. Ka chat ka job. Ongas no leran. Banong bangide ke jabri tibri tiblay don ako don burom. Oh kat jela ka balabon ki kristan. Kal baga report pat ka ay. Ka India ka tikpat baga jela Meghalaya ka de jela ka ba. Ka ba snow pangmet bangine keren, snow leran bangine keren. Ka de jela ka ba. Ki shinrang Kibun ba? Kibarilak hagajo ka por sa sanot. Tinginong mo plain kurkuya ka bagum kata ka judgment riyo. Kata ka di ka report, balingin laban keren ni ka jisya, bari ka cingong jong ka judgment riyo. Ongi haban penbet ya ka judgment riyo. Nyaban tau tumay ya ka judgment riyo. Laringi ong sisya bangidi ka jabel tibri tiblay ngide ban snuturu kumnong ban nang ban sumare laga jong ka jingem nginang ban tay galong ying galong sem ban pen scam galong ying galong sem bagi long ying galong sem jigen light naga jot kin light naga pra ndri mental lingkrang kum ka jadri shano ka ako or ka buram ngila shi yat klem nong ilang ngila shi yat klem don nong sneng nong prao ngila shi long kulung kena hagalong briu man briu Laring ila yo ya ka sinchar ka kharar ka badan ni ka jigir kli ngindang la ban pin itnat biang ya kan ka ri ka bi ka jing ngindang la ban penwan dur biang ya kata ka jinglong jong ka jat men riu ka jing ndon nong sneng ndon nong peni nawar ngi de ka jat riu ka ba singau tunat ka ba hun bai ban i kumtu i bai ha ka jing ya bakala ka jing kum ka jat riu ngim jula ban pen bai ya ka no namar ngim don ya kata ka mensim jong ka jing kli te kata ka diga thom jong ka Voice of the People Party ka jingkar part ka jingar mar ka raw ye pi paro kolong to ay ka jing krishan ka ba klan ling bagi jing dwai ka jong pi ay jing mud lam mi ha ka jing ya linti ka ba ngina pendon ki jing na ka jing bakla pin ilam ma pi kani kani ka kam om ka jo barden om jo ba bright om ka jo ba adalbot om jo ba Livingstone kam dai ka kam jingi kani ka kam jo ka jatri bangini tailang ni ka jatri ki wei ki jatri rilum ki badan hang ni bat ki batip ya ka jingong jingman hameghala ki ong kumno ki akran maki ya ka Voice of the People Party ki ong kumbagalong hi ka Voice of the People Party kadai kan last hope ya ka Meghalaya telada kita gimana bar kira i ya ka jinong jaman jaga jela Meghalaya bat bakri i badi stang ha ka Voice of the People Party ka badan kata ka jinkerman ban klepat atau mangi kibalalong kita kinong penjok lani kibala jon benta ban penjok ya ka Voice of the People Party ngin thot no ngin wak down no ngin kanrea no ngangit ngin pen scam ya ke jimut ke jepakat ke jim ni don kam menta ban bo ka thong kat ka election ka buan ngin pen jok baik ya ukur tong jong ka Voice of the People Party
Nilai keleng-keleng mentagi ko aban pun semua tu iki pai-pai. Bagi pai-pai kin ai ta ke jingshnya. Kap hadu bagi nong kap baga parti ka pin yang nyen. Tap back. Oh kalau ngabas semua tengah habang nilai keleng-keleng. Hagi ni ki kindiak singawan sama pelangawan. Play ling bagi YouTube. Kenduk kiri orang ba dan ki bangai ba arden. Dan ada picit kandidat dah snap tapi ke surjung pai-pai mo. Mau ngabelih ingin snap ke surjung pai-pai mo. Ngin peken, ngin tokit, ngin wat, ya kan nongrim, ya kan jinong je kita ki kertong ki papam tiket nangi. Kan bangadang ya keren kita ki rang ba ki kin long kemi kelak temrut ketin. Ya wa surpai ba ya, penyang du sengrai khatek jong tambari pra. Kata ngini ke bangidon gam. Ni ki nongram ngidon kam upai taun syana ini haduk kata. Ban ngin salah kan ban sei sisa. Ya ki beriu, ki bapiang, ki beriu, ki bangilakon syana. Oh ke parti ni soman aingu yu play ulah tengkai ya ki riurang ba bagi ni dan benta bangi haka parti ke sini nadu Dr. Ricky AJ Singkan ublay general secretary jaga parti Dr. Bab Skemmerbo ublay spokesperson jaga parti Dr. Karachen ublay vice president jaga parti Dr. Londona Sauton kini ki riurang ba ki bedon ni ke jingkit kli ki don la ke kam ke jam Katulap ka biang nam ta ka jingin jiki ba ka ye ka sam nriki ji pan ai ka jing shakri ka jonki ya ka jat re lingba ka boys of the people party klem community jingmen to ye kini kim kwa kam sherman man ye thulu pai bi kini kim kwa kam men toy nriki kwa ban ai ka ta ka jing start ro blay la ter khu ye ki ba ka jat re jing kan ong is no ban ai ngo ye play ka party kala de pan rai nakam ta ka ni ka MP election bangin pinipun bat kani kalau long official ke state election kom tikala depan declare ya ke kerteng ke jong Dr. Ricky AJ Singkan bonong kurtong ujungi ubangin pa ya ke sur sepo Delhi ban ra ya ke jinge jaga jabru mentala bon post nam mios no shu ya ke sur jaga jabru hapo parliament upra unlek hagane ke kenti ke pemerintah dan mara tong ini long kinong tray kinong pensmo tho kinong ye kitling korlem pi bidan ye ke jo ke jingkit kli iwe kumba ni don habangi tray nakamta kari bakajat menriu banganget baga MDC election kumbalong kat sablet ka sawa betang ke surjung pra kat hadu bakaladon ke jinge keren ha sorkar don gibong ay dalong community dan imam ban pelong election MDC bahapa penken rea aswa kadon gajing temu ban penken rea aswa tenre ni yang penken rea ne penken rea upai ba am taulas kem buno upai ba ulah dem rai lupa ban kersan baik ya ka voice of the people party ngawan se giant hills ngalai se west castles kat sabalek kadon gajing ki ka bapla oh ngem dai bangin ko badai da kajing lang kaji ni smoto play ujuba ka jing doi ka bami na ka donut ka junga ka bami na ka donut ka japi ngini i ka wai ka sngi ka jingla ngem dai ban arzatin it is just a matter of time kadi tang ka por ka ban sapni hi tenamar ka tang ai kublai pi baro ki balawan shagane ka jingalang Bat haswa bangan penkot yang ini ke jingkren ke jauh. Namang idon sagawai pat ke program ban perun dekot. Ngasidon tanggawai. Kambalai kala penjob don burong. Mo. Kam nongkrem ru kala penjob don burong. Snautunat habang nilai keleng-keleng. Kisnong kipat ba kipuan kita snautunat bandar rakti ban peni baki rus ay ke jingmenjur. Hangni nganumpan jingmenjur pela adat lup ban ai lupa ka jingkersan nrei suso kwa ahi ban mi nang ni daga bang ye pertalang laisin laiwat yau pramo tenamar tara kita ki bedan setei sepang ini runglang hangni ini runglang kublai sibun kublai syahad